Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kai ka balaja hapo Bethany Hospital, marsin yo jingteb ba u Dr. Rangba jongani ka hospital, u Dr. John Silo Rentatiang, ulayo yu knyang jengpang COVID-19. Hato kinong tre jongani ka hospital ki kenden, ki tieng, nek ai ka jing sngaw jongki hakani ka por. Dai tang ki breu ki badan hapo jongani ka hospital, ki bala ban batai ya ka ai ka balaja haka shikhlipman bala penbana ba Dr. John L. Silo Rentatiang, ulayo yu knyang jengpang COVID-19. Banyo sngaw dala ki skor halor kane, ka batu CTV hakani ka tayo kalalej panyakran markman bat way na ki doktor bakhamrang ba jongani ka hospital u balongru u nodal officer kumjo unong aiktien jong ka Bethany Hospital u doktor kenteo lang sanmien mar santep kumtu ti balong panik ti ngakam yu i kata ka reaction mo na ki staff mar banga pejlo di ka hospital to kasni tamba nyasdap da ka jing simsi hi mar sun yo to ka report kan bakat i boss yung mo ibang ya ya barokhat yo kan ka jingpang ting ya sing siap ha patnya penjore ka jing do wai hospital baen ba blai un penkat kan ya i marsin yo ka report jong isa kumtu am angita bailong positive kan ka COVID-19 haka khalai torigo april ti haka khat after i sha admit kansan bai don ka jing bamla bantring musiam ti haka to kasngi hingila suspect ba kala bandai kini ke Jepang tangi la pet bahaya ki reports bat ka rukam long ke Jepang kan by shu by imla ban shuring mensiam kansan tingi san katas covid woodward shanigrans ka khat atarik ti khalai tarik janmiet ni yo ka report ti hot ka benikong ti nyem kemilenti kan ba kita bahkan sedang ning hospital jongi long totally out of expectation te wat la kumtaro ni shimbet kumbakalong namar marsin admit itsa hi nila shim precaution marsin admit long kat kumka history jong isa kan ki PPE ki niki tiarjing ada ki bar pendan kam ki nurse ki doctor kum ki mask ki gloves but ki way nadu khat atarik hi nila long ready tidak liu kutu report ru nisu pedang bet kumakalong nomor bingla long use nomor bingidan mock drill man kasni bangila ban get use ya ketika COVID-19 ti kumno bangin handle ti ban ong bangendan ke panic reaction tingam ui kendan kanya po hospital baru away naman marsen admit isahi khat atarik april nila bu beji i po isolation ward nila a lot laki jong ki staff ki ban pej i bat ki doctor tinga ko minodol officer ngapej ki wewe ki kam jong bar ko wega hospital kan ti komunadol officer jong hospital ngam yu i bagandan kataka panic reaction ma ti kasulong ti marsen yu report ngi pedang hi kumba kalong kumtu ti bat marsen te baka government ka la ai ka order ba ka entry dan ka exit na nong host kala khang tingiru ni decide bangin khang no ka hospital nag banta ka safety jong ki staff but ni tip hi ba majority jong ki staff kin bar khat hi ki staff kin sa sha quarantine ti wot kum ta mangiru ni decide bangin khang no ka hospital namar bo dai virus bathamai ka concern ni don hi yo niru ni yo ka jing staff i kum to wot hi ni arrange ki kamera hospital bangin yasa la ka jong kan ting ki patient gila shift load sa ka building ka batmai ti ka building ka ba ka building ka baram ti ka batmai isa la ka jong ki kamera ti ka to gasni khatlai tarik jan miet marsan block ka sarkar ka entry ha Patnang House na bar arliang kila bu barricades kumtu tingiru ni decide ban khangno ka hospital number 1 ngitip hi ba ki staff jongi kin sa sha quarantine lot ma number 2 i happens to hi ka psychological aspect jong ki brief number ba de virus ba klai happen ya bed ti ki brief kin lab da ka jing tiang hi ti na kata ka dauro ni decide ban khang no ka hospital ha po Bethany ngi sha quarantine na do khat light reg
ti dal aklat iso jongi kumtu haka khat santarik manstab ti jan miet kumba bai phungut mangi nishara shaki quarantine centers ma haka khat sautarik kumban rupo arnut ki staff ki shara sha IAM nong thamai ki sha quarantine dang ila dap shimki swab sampel jongki barokhat ti haka khat santarik ni sedang tes yaki nong pang barokhat ki badan hospital ti masniok report jongki haka khan rew tarik ni sedang ra ki nong pang haki wiki hospital ti ka ba khat du ka jing mi ki staff na hospital ka dai khat khandai tarik dang ila dap shift lu ki nong pang haki hospital bapher ti haka khat khandai tarik ki don rup hoi sau hoi ngot ki staff ti to ka sngi ka sarkar ka elami ki shaki hotel bapher ki don nyopo arngot ki inpatient but ki don nyopo arngot ki attendant jongki min mut ki nong apang temut ki don kumba sispa sopo songot tiga jing chef ki ka sedang nadu khat rew tarik khat nyaw khat pra ti khat pa tarik ka kot ka jing ra ki nong pang shiki wiki hospital ti ki don ki staff but ki doctor sa kumba sopo ingot to ka sngi ti khat khandai tarik ki staff jong pada ki saya lam ka sarkar shwe Hadian balakang no Shipor ya ke Bethany Hospital Shillong. Hato kinong tray jong kani ka hospital kinyo tulop na em. Bat kanongot kinong tray baro kidon hakani ka hospital. Bat lano onla ban plebiang ya kani ka hospital ke bapau hakani ka jala. Kineru lese kindai ki jingkeli kiba bon ki kwa bentem. Ni dan sauspa nrup nyongot ki staff. Kentup lang ki doktor. Ti hawat nakaliang hospital ni nila decide bangin khang bed shi banai moi ka hospital khnang ba kan long ka safety ki staff but ekipat baru kumju ti nin siu bed ka tulap jangki ka jong april bat umir baru atli ki banai tang nomor ba ka khang ka hospital ngim kwa menu ban janjar fi ban sofa ti ka management hi kala decide ba kin siu let ki salary jong i ba khat ti dang ila yo ka order bat pen khuat ka hospital men singi sajan ti kat kum ka order jong ka government ki ong ni dai pen khuat na bot ti ha ka singi bleng la sedang pen khuat kembang ni ong ni la disinfect ka hospital mo tamba ni kong ni dai ban tep na tharai ba khat hing bau new virus em palat ka lai singi bat ni la khang ka hospital kumba life ho sau singi menta mo ti hadin jong ka ni ni la sedang pen khuat menen bat menta ro ka jong pen khuat ka dang ya chat ti hadin ka ni ka jong pen khuat ka hospital in pak report ka sarkar ti ka sarkar kan sawan inspect ni but subject to their clearance ti kan sa notify ni la no bangi la ban pli ka hospital ngi kni lanti hi bangi la ban pli menta ka tayo ka wai ti nga tharang ni dai ban tep ba kam dan ka ka res bangi dai ban tiang kan ban hospital kum bangi ong u virus em palatika lais ngi ma tingam yu ikan ba kan dan ka ka daw ba ngim tiang bangin one hospital kan wat la kataru na kaliang ka hospital nila plan ka ni ka reopening plan kumno ban enhance mo ya ki policy jongi ban safeguard ka safety jongki staff bat ki nong pang kan ti mas reopen ki ni ki precautions kum bangi ong ki bangi dai ban shim tingin nang bateng hi bangi dai ban shim khnang ba mangiru ngin long on the safe side ki nong pang ru kin long on the safe side kan tin kaliang ka hospital nga kapat hi ki padba bat ki nong pang jongi na bamchwa bakim de ban tiang de ki de ban beteng ban wan hospital jongi bat ngin ye beteng ban ai ka jing sumari fi de ka jing ie bat ka jing subon ka jongi